jing em jing yap jong ka judge unri jing em jing yap jong kilong yung sam jami jing em jing yap jong ka judge unri but hagan ka po jong ka district council ka shom ha ka shim prakti ka jong pi jong amdon mano bala banne da kumoi pan kawai bor bat ka dor jong ka jing em jing yap ka shom hai ni shim prakti ibanga kentu ta ka men sem jong ka jing sokya bat ta ka sokya ar poi tarik jong bunai panwan kermen scam gomba filale haga MP election pan pendon kam hok ya kata ka bor bat ka dor ya ga ban pen empat pan pen bahapat pen klador ya ga district council dan pi ai ka tingkersan ya ga voice of the people party panai ka tingkersan e bapo candidate jong ni uba naga ka snong naga ka consensus ka jong pi tang de kini tingtien ko kipat babe kublai shibon kublai syadarmo yang ni ka por ka pi ai pan snap ini bersadin ki bersakmat hagitukan ki jong pi tang bab ngakwa ru hagani ka por pangile sakawe ka kam pilai syong na duk meneban snap ina ngakwa hagani ka por pan snap se pipat barok hagani ka por daka bangakan tu takaman simas ngawrit kumno tharai ladinya wandang shani sakmat banyo soi ka sur ka jong pipat mo so ba banyo wan sakmat to aga bangin yo kumbangile skui wi jaka aga ba pat ba kalang sodong usyam ya karan bano mangiru ngidan aga ni kajing ile kajing kun ban penem pen bha pen kladon bat nginle ya kata lengba ke parti VPP nang bau pra daga bangi ay ka tingkap sa ni ka VPP haga de election MDC kaban sawan ali tangi yang hanya makma ni habas sai namar ya gaban pen ya kalawai jukini lain ki ba khamat